Kakasi Janja Deficit School Teachers Association KJ DSTA but Garo Hills Deficit School Teachers and Employee Association GHDSTEA hakakat arterip nai wing arjar san kilalek banyakendo yuba lakman ramboi menteri badai kmi yaknat pule puti ban pensngau halor ki katu kani gijing kibahab banmat habakran siglat thai khubor nakaliang ba Boswell Espala president ka KJDSTA uloong baka association ka kentu ka sarkar jela bakan niada ya ke jingmentoi jongkinoi ka school deficit haba pentri kam ya kom siu tulop ka bathmai new pay structure lani ka categorization policy uloong baki nong hikai ki penpa ya jing sokhia halo ka jingtmu ka sarkar ban peron kam no tang artli ki jai school tu category balapan bana hau banai risau arjar afsan nolor kata ulapan pauru baki nong hikai ki balarung hakakam shwa ka shitarik ya yong arjar sipau kimpat yo ya ka centralized provident funds CPF bat kila kerpat ik sarkar ban le mardor ban prestat ban pelat ya kan skim ni wan ni kendo halor ki issue ki ba bun ki deficit teachers ki ya kendo khamtam hagini ki arsnam bat khamtam mentau snam bat ki issues ki banya keren mentan bat i ki dei na pedeng jong ki bun ki issue ngijit southly kita ki ba ngikwa ban pensngau hi ngikwa ban kerpad lengba jong i ya ka Department of Education ya ka government hi borok kawai ban le ai kena ban resolve ye ki ni ki issues ka benengkong kadai kene ka clarity ha ka be dei bat ka ha ka be dei ka jimi khubor lengba isar hiru ba kandon no tang artli ki category jongki teachers tang artli ki category kabar kadai kejingpen slam bar kejingbom siu shu ye ki da ki balong ki ba ngidai hok ban yo kum ki deficit teachers kabalai kadai ka jingpen trekam no ye kene ka CPF scheme centralized provident fund scheme bar ka basau ka kandram ka bami na kene ka maxims portal online submission of fund requirement kabala ban wat ban kata ya ka jing yo tulop jengi ki nong hikai deficit ru te ha ke be dei bat ka kani ka jing phia ye ki nong hikai hagi artli ki kanhon categorization of teachers isa ila ong ba consider klempem considering ya ki kanhon nong hikai ru kum ki SSA kum ta terter consider baik kene ka new pay structure consider baik kene ka new pay structure tangba kumbalong menta yangi ki deficit teachers kanam kta yangi ki deficit teachers ha kene ka discussion na ka menta kene ka categorization jong kino hikai we are out of the picture ni ki deficit teachers kam kta but kalapan don hadian kata kadai ka ba pen don ni tai jingkho nyo hangiru ka igaban salong ka igaban sajen re kumbalong menta kam kta yangi kene ka categorization ha ka bi dei bat ka jingbam siu shu sarkar ya ka DA jengi kumban supentip yapi ba 90% kadai ka bangiyo hadu menta kata ka 90% kadai ka ban nadu mencem senam Januari arjar arfusau but wat ke area jong kene ka 90% jong kitu ki khniat banai ke basya khmat ngimpat yo hadu menta but ngila dei ban yo ke 46 nadu mencem senam hi 49 sedang mentau senam menta ki nong tre sarkar kembang isyat yo lang rekat bat ki kila yo 51% hendai ngimpat yo te kadai ke ba ngila pensengau hi minister kadai kajing leben kajing ada ketin parang ngila padang ka dei ka discrimination persya yangi kinau hikai but ngila ongi ba inle ai te ha ke bedai bat kini gedi khat sau tarik in shong jingalang bat ka Department of Education but the Commissioner and Secretary of Education Department but hangtu ngin setip insepentip syangi baka ke issue ka penlong yangi kinong hikai deficit banam yo ya kani ka DA ka bangi dai ban yo kenthop yaki areas ha ke bedai bat ka CPF kan sadan kene ka jingshong jingalang jongki board of trustees ban page yaki issues pembalong menta ngatrai pila yo sengau na kapor ba
ki nong hikai ki bala shong than ki nong hikai ki bapli ki ladon ki bala akhlab ki don ki nong hikai ki besitom kim pat yo ya kaneka CPF kim pat yo ya ka DCRG te u minister ngis ngolong positive ha ngidon gejing kerman ba da gejing push jong minister berun borom kini ki kam kini ka CPF implementation kan sa yat employ kan sa terekam employ but ha ke bede ber kini ka maxim portal ka online submission of budget and pay requirement lengba kini ka maxim portal ngilak penpau hai minister ba don si bon ba ki kanram kajing bam pau kerteng jong kinong hikai hapok kini portal kajing bam shai kumno ban khen kajing bam kajing don ke kerteng bat jong kinong hikai ki bla retire nanta kajing khlek lang bat non teaching staff bat teaching staff kum ta ter de minister ilong biang ba ka ni ka maxims kadai ka badan kam kadai ka lenti syakmat ha kane ka perthai pementa ngilak taru ha halor ka jingbom biang ka internet connection kumta ter henry ong ba da ki jingwan ra ya kane ka new technology kam dei pat kan ban kta ya ka jingyo tulop jengi ka tulop ka bari hok ka jengi wat ila pensngau ro ba at least shwa ka Christmas ngidei ban yo ya ka tulop jengi kam dei ban dan jing thot palat te ban chukul snow api shwa ke Christmas ro kala slam palat namar ba kumbolong menta yau benai Oktober ngilat de ban yo tamba ngimpat yo tengah kermen ba isa iba bat ngitip hiru idei i baker bah yaki para brio yaki nong shong snong jong state de brio ban borom de brio ba trai hop in page but in le ke ban penhun yang ini keban penyo ya ka hok na ka bentar jong iki nong hikai habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya